Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Bun kinong rep ki habandi de usnyang banyo tit kot yala ki jong ki khun ki kti banyo ban late school. Menta kasngi kalong ka jingkemen ka bakraw ya kinong ri jingri hakabakas nong soni dan bat kisnong ba markap. Namarda ka jingsim khia jong ka Hill Farmer Union kilala ban pli ya ka project RCR hakathainri boy district. Ya kane la pli perda da ka director jong ka veterinary Dr. Lalu la samro ya ki check shabaro kinong rep ki badai ki beneficiaries jong kani ka project haka fast fees. Ka HFU kalami syakmat ban petin lenti ya kinong rep ban ri ya ki ban khapeleng sau khnang ban kentiu ya kayo ka kod jongki. Ya kani ka poultry project layarap bay pisa da ka SBI bang lengba ka KCC lun I Dr. Lalu ibadai kongsan ilayaro ya kani ka sinjam ka balashim da ka HFU bad ila kenturu ba ka por kaladay bangim day shu ban shanya tang hakayo ay. Henry day ban shim da kalun bat pendep yiki training ri jingri bat ngangej ru bangi poi be syakatong ila ong ru bat day tang ka kamrep bat ka kamri jingri keblala ban ai kam yiki samla wat kam hakani ka juk ka bamenta usati adit chaudhry ubade chief manager jing kom sing branch RACC kum usambut kongsan ulakren bat penslur baka SBI bank ka don katong ban penslur yiki nong shong shnong ban don ka jingya day ka bajan tam bat ka bang bat lengba kilun ki bapher la ban pen bha yaki kam kat ka bangi thmu ban poi syakatong hakate kasni la yoru ya ka jingkren na ujina secretary Hill Farmer Union Central Body uba Alfan Bat Khasantiu uba Roswell Shadap la yoru ya ka jingruai kerpang na usam lawan biang Martin bat yakte ka jingyalang la penya de ba Morning Star umba Walang din mo siknam ke nang ta wave samla budi nang na po nang lingkhet ki blari di ki sauce pa sans pa tali ki konsiar ki bangila shong ila ya perkat ha ni sotu pakane ka kam kala nong shisha ka jingker ku ki para nang rep kejami andre kam kut tang kata ni sotu bha pakane ka kam kanong very sensitive but kadai ru ka kam ka ba ka ba kun ki nong na great kaya kani ka project bakan kut no kumni andre ni dan ya ka tham bangi kwa kita ki peleng ka ki nong rep kejami kiri na kani ka tong thang kejami kindalong shisha ki bangila ban pendap ya ka bam ya kadi na ka beta kari ka bi kejami dai namar ka kadau ni bu ya kani ka thiem ka bang sustainable food security kabangun bangi nakari kejami ngilapan pendap ya kabam ya kadi nak benda ki nong song sdam benda ka benda ki nong bam hakari ka bi kejami dai namar kata kadau ye ki bantri be iwai artri hajin sisha pin kap export ma piro ban yangi hakabakum do ubi uje senyang ubami ke e usil tanat ya ke e bona pin ya hapan song school ki kon chasor kidino do way usniam kila ayo an kit kot itu kikun kini kide ki cingerap jongpi ki cingerap ya pi henre menta pada kanam long syukumta ki wan kini new methods ki new technology ka jimpang ro ka babon menta pimpa jilo snyong ki jimpang ha ki jingri ki jong ibawan mensua ni ong ki exotic disease ki bawan na syaba mentapi tribes yo benahi ka African swine fever kepala sar sisa yang isnyang di jongi ni kum ke department ro ngina sya sisa ya kene kila kta sisa ya ki fam di jongi ka no ke sarkar kala pelut yang ni pangin pelut ya ke toki isnyang di jingri ki jongi yang to henre ka wan sar kani ke Jepang kalau kum covid ladang ni lek kan no ke jing start ke jongi ki doktor jongi ki bala piang ke jing nang jing start ki BFA jongi ki badan hang to ki mastero jongi ki badan hang to ki la tiplut renda wan ka di Jepang nyemla an yada nyemdon jingada syo yaki tumut kini ki ngamde banga penting ya pi hanrai kini ki Jepang ki wan mendai kum bamanswa mendon kum kini ki ro suri susio tenat banri bad yo bai ukhaw nas ki ong kumno ki ong ki jingri na sem ukhaw na ye sanong kandong golong kumta te menta padani haban hai khmat no syakawai pat kalat ka banginri in a big way dangi hakilai south nem ka sarkar government of India kala aya kani ka KCC ro sa veterinary department shika livestock development shiki jingri shiki kamri jingri manswa ka don betang agriculture henre mentang ni siawo si saya ka sarkar jong o prime minister jongi bola pli ya kani kalat ban aero shiki jingri livestock ya ka KCC she don ro ki KCC drive kalen hapo mekria jongi ro
ngiro way officer jong ibade nodal officer po director We are conduct as our sir has said, we are, or even our sir also has expressed, we are having RCT in Umsning. RCT is a establishment for